hakti betul. Dia peteng biang, dia peteng ke U Jisu. Itu yang nantinya dua yang sehisian. Try in one. Dia mentapat ngin. Dia peteng dia kajing, dia peteng ke U Jisu. Dia ini apa? Now Yohanes kalau nom kabapra perkhot kabaphat a. Kistien kibo ong kumne. Anda kumta U Jisu ulayat ho hanapat haki uda ong ngalong ujing syai kaperthei uta uwan bot yanga. On yat ha kabadum hanrei on yo kajing syai jong kajing em. Amen. Kyrteng U Jisu kawet pa U jing syai. Amen. Tihang ni U Jisu ong ngalong U jing syai. Tisua bengi ya syaprang sya kini di kyrteng ki U Jisu ki bang laban kre kaptu ne bangin dang ya peteng biang. Tengah kwa ban ajing ikai lengkot syapang kani kaktien nga. Amen. Namar ba don ki bas ngotho bakla ya kani kaktien nga bat ki ju penrem bom day. Te yo pi ha pen ban ha kanu kapop penrem. Namar ba pin ngotho te sngap ha hanang ba pinom ha kata pop namar bon sim ngim ngotho ba ngile pop han rengi la kumle pop namar ngim tip ya kanan ti. Amen. Te U Jisu hang ni ong ngalong U jing syai. Bat ulong ru U jing syai. Amen. Te lada mangangan ong ngalong i reality. Kamot ngongi kabadai. Kamot bangala bakla. Ngadon kuwi kapor ka bangala let hayeng jong kita ki syakri ki jong play nganom pen pau kyrteng. Te ngalay ko kana syapang ki jing pen pau ki bo play ulay ko. Tengalay ko ngalay I hauta usnem kata ngalay I kumta. Tengalay ko hibon ba kita jing penpau bakat bang anang ya ko ngahapen mi ya kani kat ngahapen mi. But hiyo iru yo anes haba utho uanga yo anes ngalay I kani kajing I pau. But kita kipriu kita penrem jur ya nga hatin banget depan mi no anak tak dia. Kila ong bang ade kabriu kepas ngau serong pelat namar kata la sunga singa na benne hanrei haba pi kok sniu pi haba dia ko ini men ngak kok sniu kanta te kata kamdei kata kaba bakla ba pin ong nga lane kamdei kaba bakla ba penrem ni kita kipriu be ko kumta namar pin pe ujer me ya pin puli baru hi ki ong nga bat lada kani kaba ong ngalong uta ngalong kata kamot lada kalong ka babakla, kamot U Jisu ula bakla. Hanre dan bakla. Ti pihak ban ngotho ba. Habo ong kaninga kabalong persya kaban kacung ublay kamot kadai kamensim hanga. Amen. Kamensim hanga bat kaboong nga kaya per. Kabapi ong ngadai ka reality ngadai ipoiwan kata kamot ba pis ngau hanga menta lada iret itiet kekali ke basan lak ngapat ngayo iret itiet kekali ke basan lak ngapat ngan ong itiet ke basan lak ngan tiet ke basipau lak kata kamut pilas ngau serong te banalor jongam ne manu bantam hikwa ban tiet ke bakamran shu tiet bet wat nom ko serong. Amen. Ibu kan tiap hidup kepisah orang lain tanpa pindah badang itu tiap kumto ngangan tiap kumto. Kamu ban challenge. Te pihak ban sengutho ya kan ni kejingmut ngang. Bat kumau Lucifer ulo ong ya lade bang ngalong ublay. Kata ula sengau serong. Haba Lucifer ulong ubab habriu namar ublay ulat hau yo ugat kadur kabab habriu balami ki jingtem naka nau paro ki jingtem donlot hau Lucifer bat ulas ngau sarong uklem ai ka buram sha ublay henrei ulap penlong blay ya ladi kata kadai ka jing ngau sarong. Amen. Bat kila donru ki ba mani yo bat
long ya kita ki ba mani yo sha ka leu lo amen ban ni ni pet ya ka ni ka chen ka ba Lucifer uong ba ngalong lei ngini pet Ezekiel kal nong ka ba Arupra ka de khat ka ba khandai ka tin chong blek ong kun ni men dang ong sho hakmat uta wa pen yap je me ngalong ubleng henry milong upriu bat om ubleng hakakti uta wa pen mong je me amen ubleng ulo ong upriu ulo span men dang ong sho hakmat uta wa pen yap je me ngalong ubleng kamot ba ulo Lucifer ulo pen long blay la ding tiyak ni bakal long ka jingkur khu yang ni kiba nang hap ya dan timan la kasni la da men ta dan mano wan man tha duai bat ha ba bleru ula pen kia ya gitu ki brio ki bapang la dang nyim ai ka buram show blei shim no ka buram sha la de ka bot kata ni la pen long blei la de amen hari ni ha man ai ka buram show blei ba blei ku ba pen kia Teu Lucifer ru haba ki brio ki ai ka jiro ya upat ula shim ka buram shala de ula snow ya de ula blei tingi nim dei bangin snow ya de bangin long ka blei te re de blei uba shupanan kam yangi bangin long ka jingkur khu na ka ta ka jing ka jong pi man te ne pe chu sho Timothy kala nong ka balai ka khat ka basao Kinong de lo kiba hanga mai kiba le kiba hanga mai ki hang de ka chen jong le ong kinong de lo kiba hanga mai kamot kiba snow hanga bet batang banga bet na lor jong ate om don sho mano ru te kamot ka de ka ta ken kaba ublei om shem snow baha amen te hre kaba pi ong ngasa ashata ngatre kata kam de baba kla haba ki priye ki wani ko ye ka jing yo ipao men met kumta wat ju penrem ye ki yo pi ha kata ka pop penrem ka badan bon ha ki priye ki bala na pi ko ba uble pen pao ngani pi te uble mus pen pao be pi ta yang nga uble pen pao kata kamu la kapla kamu nim dei ban ong kumta na ma ki ye ko e jing siam ka joki ni uble la kur ku yang nga kata kamut bangis ngau sarong nya ke buram show blay te ni hapen mi be kata ka tien nga te ka ni nga kamut pas ngau hangang amen te ni kelas ngau ko ha ka ni ka benta ka ba ong nga kamut kum no te benta ni ha yang shene sha ju men ne yo anes kala nong ka ba pra ka khwat ka ba khat a ba U Jisu ulong U Jisu amen Teka jing shisha ba U Jisu jongi ulong U Jisu bat pulawan knang ru sha ka porthei ka badum ban ai ka jing sha amen te la da U Jisu ulong U Jisu udon hanga bad happy kamot ni de bandon ya kini kiso jong ka jing sha amen ngini pet Ephesus kala nong ka basan ka khat ka ba khandai ulong ka jing le baha tini kren shwa benta ya kane ka benta ba ulong ka jing le baha lada U Jisu udon ha ka jingem ka jong pi pin long ki brio ki bale baha lenter amen ai ko khana ko ka jing khana lasla nga kane ko khana shu pi ai to khana pi ko ka jing ki to khana ka ba ki don kita ki shikurem ba ki don ru ki khol angot te kini ki atre si tom pa ki tre minot pa ki kimde ki ba tre ki kam ki ba he ki de tang ki nong rap len kha ki ba shurat ha ka we pat ka jaka ka ba shudon nong ai kam ye ki te ka jing yo kam de ka ba bon te re ki shya ba malu mala ba ka ba tam
kia lệ bắn bên bộ school cả bác khăm biang iki khôn nằm mà kỳ quạ và kỳ khôn kinh khăm biang bác ngala yu iru jata don ubreu ba shudi tang yu ipuri menstat hata yang pemat pran reki pen puli doktor iki khôn nằm mà kỳ bộ ya thong kila te kỳ bộ ha ka school cả bác khăm biang te nằm mà bộ ha ka school cả bác khăm biang ti kinong wan school hang toru kide ki bác kham reu spa te kita ki khôn ru kila ide parlok ba kita ki khôn jong kita ki bariu spa te laju ya let kai shaying jong kita namar bakadon ke jingi e ke jinga snu tanak da school tel on wan kai shaying te dala let shaying jong ki te ke yeng ko bitan na ke yung pakidulan ke yeng jong kita ki khon jong ti bariu spa yeng ru da don ac ha padeng ka jing shit mla ba yo snow ka jing shit bat kini ke ong ka yeng ru ka bitan na pat hang ni gi yo snow ka jing shit hanre ha yeng jong ni te ni shit palat te gila let shaying gila kila sedang banong ki me ki pa ba hayeng ki porlok ki jonga ki don ke yeng ki itna ki don ke si phiru ki ban ke te si ni bangi ni shit ra ni ma ba shit pala mla sha re te ki me ki pa ki ong nim yo la ban pen thiet na mar ba patang ban bam ru ni sia ba ma ru ma la thang ban yo ban bu school hai te ki khon te tau lok ulo oma ngi snu thu ha kini ki khon ki dang ret pala kin nong so thu ya kata ka jing dunai kata ka jing kurdo ka jongi te kini ki khon ki la let ban ya thia no ba tau lok ru la sedang kan kan ben nyaw han rei ka ni ka priu kalau ong kum no kalau ong la dangi em hi ka jing em ka ba ha ha ko we ka sni u play on sa siu pai nong yangi na kita ki kam ki ba ha ki jongi ba kini ki sni ki ba sni ki sa let no e bala ban tep tang shi khlep mat uble ula ban ben kala ye ka jing em ka jongi ka jing kur khu kala ban ban tak shi khlep mat na ma badangi nang hi ban bet ik e ka ba ha ka jing em ka jongi usoru kin khat hi yo usoru ba amen te utau pa ulang wa kala ban thi ta ka ac ki khon ula let chau tau trai yeng jong bat ulo ong tau trai uba ai kam yo ulo ong ai ram yanga te utaru klem ai dan lok dan khon dan keti udan kaspa ka phau shibon han rei wang me hon ya ka pai nong ka me yo ngam la ban ai ram yami te uru ula let no te ha ko ka sni ki dan let che yo bai le thie jing thie chi lo te la don we breu by accident but para ki breu ki let lum ta bam dan bai ra pat ha ula let ula yu ban ban bam dei uta manik chomu te la ya ra ko hospital ban la ong badan kam snam uru ula ais nam yu bat hadin kau lok lu ong malik jongi dan kur dan jat dan bahayeng bahasem te kat pat mi na na hospital penshet jawan ra jawa kiru kile ha anda ula kwat nang ta te pandau la pet mat nang ta te ki doktor kile ya tho ba ula wan ra kloi kloi po hospital han re ula ko ban ya ula sule rai na ma ula sniu han ki ni pat kile ha ya uni ubriu bat uang nado menta kasni melong ubriu ba ha metre ha kalen kha jonga mela le ha mam chule le sniu ha di kam ki bangala ai kam ya me te kum tangan ai ko ke yeng bat me do menta men long nong pet ya kaspa ka phau ka jonga ba ro khoi ba la yo ka le yeng ka bitna bala ren esiru ba kita ki khon ro ki la ya kemen na ma ba ki khon ka jing kwa esi te ki khon te ki la yo ko ba ki kwa la pi le ha ka e ka pi kwa pin se yo amen ala ya kerja ke jinsia la long kendia kumban shupen do ki hendre ka de pa ka jinsia menchua ka yin jongi em ki ba la yo i ti yo i hi ki shutak dai tu i tin om kitu ki ba khasalita shutak dai kitu te porba la snai ke yin ro shush na mulu bala ni em ni kwa ha ban don fresh ki sia akai se ka to coca cola na po fresh ai do dan citau se ka to do lang to do mosi to do sia dan Bapak kita bentar dan siap. Kumta kumbang juang bentar. Ipai mai long long sakit. Bentar kita lagi bermain lagi curang. Ni suya ak ikwa bandung hayeng. Uble ublur nong. Nak iem ka jingem ka babah. Uble udran man siu ka bainong ka babah. Bat ka basni baro kan let no shadina men. Amen. Te kalong punta kan. Bang. Bat ka hop. Từ quay bát usok jong ka jingsai ude ka hop te pi hap ban em hop what you talk
khoi teman wat chu thok chu long re ban thok namar kata kren bet ye ka jing shisha bat la da hi bisha hok ru pin yo bet bai nong ka ba pha la da dei happening jong example kata I thairet but I poi wan ki don kanu ka jing ka ja but I poi wan example la I thairet I dei para jong nga ha bisha hok nga ha yero I poi wan amen te kamot uglei un sapur kui kita bat kita ki badon ki hok jong uglei amen yimla ban chu pen kesan ya kita ki badai ki bakhana ka juk ka po lada ki le ya ka bakula amen te para bor ni ban long ki ba hok lada pide ki kna school ru le hok school wat ju ya pitu pemangala ong teng lada hitrei hayin jong ki bre ru trei hok lada pidon hang no pidon ha office ru trei hok kat ha ba pidon le hok trei hok thau hok ki ba shong dukan ru uplei un yo ban tur khu ka kham ha ba pindi kador ka ba rem ru om le re phila ya thu da ka ba shisha ki shim ne kim shim tang ba wat chu thau thok amen namar don bon ha ki thok ki thau thok ki penduna tang ba da le thau pat hawe duna te kam long ka ba de namar utrai uisi bhai ka tara jor ka ba shukor phi hap ban long ki ba hok ha ki e par khwan te kita ki ba hok ki de kita ken ki ba don ya ka ne ka jishai ka ba utrai juni udon bat la kha ya ka ka hok na kata ka jishai ka jong Jisu amen bat la bat ka jing shisha ba no te habar ro ni de ban kran bet e ka jing shisha wat jubure e ka jing shisha ya ka jing shisha wat nambure kran bet e ka jing shisha ublei un yang bet rengkat bat phi na mar ka jing shisha kadai kata ka ikhtiar ka bala ban kun persya ye ka jing ki ba wan ban len chok ha ka yang ka sem ka jong phi don ni ka jing shisha man ong ye phi phin yo ba ye ka jing job amen han re la da phim don ye ka jing shisha ha baro ki liang te kamot ka shem jing ye ni bagin yo ye ka jing job mar kata ha ki e baro to yin long ki ba shisha ka ba em te em ka ba hoi te hoi na mar ka ba tap na ka ta baro ka long ka ba sinyo amen te la da phi don ye ka jing shai lada pidon ni ka jing shai ngai phu ye pi pen light ban le na kanu ka pop ka ban tan sa jing kan mau ye pi snap ba ha lada pidon ya ka jing shai ka jong Jisu udon ha pi pen light ban le ya kanu ka pop ka ba pen ba be ye pi la ne ban tan sa jing kan mau la ma ngai thu ye pi dan arjat ki pop kadon ko we ka pop kaba haba pile bakla pitang shuduai pinak kulat no kadang kapop kaba wat haba pilak kula kamut kadang be hang ni pikin mau gitu kapop bak kidon be kibrio hat osi jinya ko kim la pan klat ublei ula de pan klat hangrai piyai ken mau pilakan piang kita kan don be keno kapop kaba kawan pensa jing ken mau ye pi baleng le ye kene hangrai kidon pat ki jat pop ki ba pile pop shibit pila pan ma pila kelar buat lah siapa yang kemau show lah kelar. Hari kita kita pop kita pensak cingkir mau ye pi balai ngelak ye kan ni. Wat haba pila kelar kamu ru. Tela dah pi don ya U Jisu bolong U Jisu ngani tu ye pi pen hab tak hai kita pop kita berat kita pi tak should wai pila kelar no amen. Pen hab hi hab pop nama bani nang dai tang kibrio hari kan sepoi pak hi kepot kaba ngin nampak lasyo teh hari. Kat badang ya nanti ngin don hi gijing duna hanrai lada duna makna ro pin hap tak hi pop kiba pidu wai pin klet no hanrai kan don ka pop apa pin nom la pan klet baro shi jin im te kam le set na peding jong pi don kiba le ik ta pop ka pi pan mak no le hanrai kadang ken mau ya le pan klet no te lada pi ken mau ru dei ba pi le thai shatan nang nyim la hi bangin weng jubot hanrai kan ni kan lo ka jing kai na ka bentai kita ki pop pajule kita ki pop ki ba pensa jing kan mau ye pi nama teng haba ngaju kan mau untuk ngale ba la tak sibet ngam ka mau su ngam ba biru hanrai don pat ki ba pen ba be balai le kum to te nama kata
ai bangin don U Jisu balong U Jing Shai bangin light ban le ki pop ki bangi hap ban babe baro shi jing em wat habani la pella ka mo la da ngim babe ru apen ken mau ni amen ban kasni ka ai ye ka jing shai pat ka ai ru ye ka jing sai amen te ki priyo ki bom ju yo asni ki shat duna vitamin D amen te hab dan kam ban yo asni te kini ki priyo ki badon U Jisu ha ka jingim ka jongki lara ki let chikini ki priyo ki pomdon U Jisu ka mot kim don ya ka ni ka jing shai ka ba kinjaman sim balong U Jisu ka mot ki don ni ka jing plot na mat ki baduna vitamin D ki plot ki shen ki jongki ba kim la ban ya amen tigi pomdon U Jisu ru ki plot kim la ban po shi mane kim la ban duai kim la ban em ka jingim ka ha bat ka jingim ka jongki ka long ka ba shu plot bat la da pi pa pi don U Jisu u balong U Jing Shai kemudian leng ba jong pi kum ba leng ba kasni ni yo ya kata ka vitamin D kemudian leng ba jong pi ki priyo kin yo war ha pilen ai U Jisu sha ka jing ka jong ki amen kum ba kasni ka don ni ka war ka ba phla kum ta pi ru la da U Jisu u don ha pi don ni ka war ka ba phla amen ba pila ban penlong pat i kena ki priyo ki ba plot ban penlong pat ki ba klan ha ba la klan ki sheng ki joki ki la la ban ya amen nakar kata la da U Jisu u don happy pin nam shu shong tia thai lan ni pin nam shu hun ru ha ba pia shem ni ki priyo ki ba plot pi hak ban yai kren ban ai U Jisu bolong ka jing shai bat leng ba jong pi kin yo e ka bor ba pla ba kin long pat ki ba klan ha ka ben sim amen te ni hab man long ken kita ki ba don ye ka jing shai amen te ben tapat ni ye pet uding so wan Jisu ulong uding so wan ni pet Yohanes kal nong ka ba khat san ka khot ka baning kong mga ngalong uding so wan uba shisha upa jonga ulong suma riso te balai ba U Jisu lo ong uding so wan uba shisha namar ba U Jisu jongi lo ong ba ulong uding so wan uba shisha namar giding so wan ba hakani ka porthai kilong tang giding so wan amen kilong tang giding so wan kibala wan ai ka jing hun ye ka ni ka met ba kan pentingin ya ka ni ka met hanre U Jisu u balong uding so wan uba shisha u ai ka jing hun u ai ka jing tengen u ai ru ye ka jing in amen nakar kata ulong uding so wan uba shisha ladai ko to ka wan ka bangi wan ra haying mane ladai ni shu ai lak ai kum to khnam da kan tang kamot kam don jing won amen kam don jing won na marba U Jisu jongi ulong uding so wan uba shisha te haba hala penluat yo ni uding so wan la mi ke ne ko ong so wan ka ba bang ka ba shniam ka ba tingen te ni pet Isaya kal nong ka ba san pulai ka khot ka ba san namar ki jingren kang jongi lapen luat ya u namar ki jingle bom hok jongi katien jongle ki ya khu bala pen luat ya u namar ka jing bom hok ka jongi ha bala pen luat ya u lami ka jing ngan ka jing hon ka jing pen em na ka jing em ka jongi amen tela da U Jisu u balong u ding so wan u ba shisha u don hanga bad happy kamot ba haba ki bahyin ki bahasem ki jong pi la ne lok jong pi khon jong pi la ne ki lok ki jor ki jong pi la ne kum ta tam te kamot ba phin yo ai ta ka ba bang ta ka ba thiang
ba pin yo ma e ka jing pen em na u play na ka benta ka jong ki piru pi haban pen luat ya la de man ka jing shakri play kam de ka ba ngi chu shakri kum to ngi lawan jing asai ngi lakot henra ngi haban na pen chitam khap ya la de man u play un ai pak ka jing pen em dan pa kata ka jing pen chitam khap ka jong ngi na ma Jisu hi ulong kalanti kombala pen luat yo try jong ngi henra ngi ngin nam om de e hado kat ba Jisu sha om don hi mano mano bala ban sha kat ba Jisu sha henra kat hai bor ibo lay ula ai bor ngi hap hi ban sha jing et ngi hap hi ban rot ka por ban duwai ngi hap hi ban pen chitam ya la de ba kata kaban ya kini ya kata ka beneng kata ka bani kini ya kata ka jing sok kata ka bani yo ya kata ka jing pen em ya ki bahayeng ki bahasam ki jongi ni hapan pen luat ni hapan pen chitom ya la de aman hanre teng teng ki bri la wan ji seng stabo la biang hi pas ngo khat ban let biang mla ban pen chitom ya la de hanre kumba tu nong ruai ngong la ki we kim tre nga mar we ngan bod aman te ni nam ya pet ya no yang do manu wan je sing manu wan ji ga sing hanre ni te ngi ai shakri ngi ai penwat ya la de ba da penwat ya la de ko ba utrai ula penwat ya la de na ka ban ai ka jim ya nga ba de phi kum ta ha ba phi minot khap an penwat ya ka don ka jong ni ha ka jing ruai ha ka jing shakri ka ba shisha uble un ai bet ka ba thiang ka ba pentengan ka ba penhon ha ka jing ka jong phi ka ka ba phi perkhat ba ka ta ba ro khai ka ba mla shu ban long anai ka ta ba ro khai kan long bet ha ka terteng ka jong utrai man ting ye pe chu shu Jisu ulong u jing khang ye pe yo anes shi pau tunda nga long utau jing khang la dau no ru usut hapo danga un yo lat in but un yo len hapo un yo mi ru but un shem ya ka jakap lang ba ha man u Jisu ulong u jing khang bat om dan manu ru bala ban len lam u Jisu man te la da menta ifen shai menta idon jing khawai hayeng te try jing khang jong ka yeng ji pen shai dei pen shai la dei pen shai ikle men right ya nga ya phi ngim la ban len se yeng jong I ka bob la ban long ban ngin let shata te ka peneng ka dei ka ta ka jing khawai ka bala invite ya kita gi bedai ban let na ma hi kan mau ha tu ko wei ha bala rumbak la la sha bengo ka bot ha ka jing khawai om junan manu bala ban len ban shulet kai te ha yeng jong no ring la ban len la men ta ha yeng jong I thi ye ibas ngut nat bahai nga lada ithi it ikhat ngala ban let hanre wa kada ngala ban let ban la kasi khawai lada im khat ngam la ban let amen te kolong kunta hi kapneng don ka jing khawai ka ba kraw ha beneng hanre landa uta uba ab jing khang u khat ye phi phin nam la ban let ban rum mani shim ban tai ka da jing khawai amen te ka jing khawai ka ba ngin se sham shata shabeneng bat ka jing khawai ka ba nan tu nang ni na perthai udai ma u ken u ba yeng ha ka jing khang u khat ya phi ban ya khawai ban ya le ka men amen te ba phin yo ya ka ta phya ban don ka jing ya dei ka ba jan ba du na ma la phi don ka jing ya dei ka ba jan ban no la da phi me le ba ha yeng ru ka bu ken mai ba ye phi shata ka jing khawai amen na ma le ba ya it te la ban plat ting ting ki ba hing la jong dan plat han rai ya gitu te nom plat kum ban chu ai example kum cho ai yin cho I ba ha yang ni kim la ban plat na le ru em amen kabot balai padon ka jing ya dai ya ki ba hing dang la ban plat han rai yang ni um la ban plat na balai padon ka ta ka jing ya dai hi jing khawai ber la ban khwat na balai padon ka jing ya dai te ba phin yo e ka ta ka jing sok ka jing ban na du nang ni na perthai na mar u play udang wa e pan ai ka jing sok e ka jing men ha ka ni ka perthai kamot pi hap banyak don kita kan jingan eka bajan pa U Jisu na par ulong ma u ta u jing khang jong ka jing kur amen ho ya ka spa ka phong an ong ye phi kira perthai ru ki yo hi mai ka ba jing kur ka ba hispa na ka ba hispa ka ba pila pan yo ka jing sok ka jing men hayeng hasam la ne ka spa ka phong la ne ka jing kwat ka jing khia tang na U Jisu phin yo ya ka jing kur ka ba hispa persen
nama tempat yang kiri perkai teng kiyo kamet pakai bakia kia dokpa teng kiri spa tambah kia jenjapa teng ki biang dok dadong selong tambah kalong ni pat ki shwedi kia shwedi drugs bat kumta terter kampan ni kata jingsuk kaba 6% hari lada U Jisu kalau ujing kang jo jing kerku pidon ka jing ada ka bacan pinyo bentai kata jing kawai kaba ka jing ko jing kia ru pinyo ka jing sok ka jing kemen ru pinyo ka spa ka ko ru pinyo Hoy masis da man syakri pun dapat yo rebi hakanya lanti anda play ula yo ka jing shania hawa play ula yo ka jing shania un sa ay nya pi ka jing kerku na ma ka tangin snow po ba day ka jing treshi tam ka jongi lani day bagi miki pa ki jongi ki nang barius pa ki ay ka jing kerku ngi ki ay ki mati ki jongi ngi hanre ujing kang jong ka jing kerku ude try jongi U Jisu ubagi hapadan ka jing dei ka bajan batu me kom ta wat juklat ban puli bible wat juklat ban ruai kini lai teli pi hapan le ben man la ka sngi wat ju penyak klat kini lai teli namar dan ki basu puli be tai ka bible ta makim jurwai dan ki basu ruai ta makim jurwai hanre pi hapan puli bible ya ban ruai namar kini lai teli kini ya rengkat pat phila badan kita jing dei ka bajan mau try pat mau ukan ulong ka ujing khang jo ka jing ku uban nato nang ni nak ndau pat challenge that woman bangin pe chu shu ku ka jingen yana sendiri mai pesan U Jisu ule thu haki ngalong tau pu jo ka jing em jar wan hanga onam tngan bajar banget hanga onam sliang lanu ru ukpu jo ka ka perkai ladangi pa niyo kata ka jing em tang ya ka met ka jongi are U Jisu kolong to pu jo ka jing em ka ba mo u ai ka jing em bom jukot bat kumbang na ong ye pi ba puli ka bible ukpu ka jing em pinyo da ka pi puli ba hai ka jing ka play pi ka mau ba Matius kal nong ka saw haba usutan ulawan ban pen shoy ban pen lak pui imau Jisu long tang da ukpu ba em u pre hun re da ka jin ba ro ka ba mi na ka shu ka jong play tenamar kata pi haban puli ba hai ka jing ka jong play ba da haba pi le ru ka mon kata ken pinyo ya uni U Jisu ubalong ukpu ka jing em ha ka jing em ka jongi amen namar kata nga kun tu pi na ka kata yo sha ka kata yo bangin long kita ginong puli ba ginong le ka jing ka jong play nang ba pinyo ya ka jing em amen ka jing em ru dai tang ka bahala ni ka perkai mereka jing em sha ru ki bam jukot amen bangin em pen kot ke kyrteng jong Jisu ini pa Matius you wait up wait kan karu yau kon min khotru ya ga kyrteng jong U Jisu naba on pen em ye ki priyo na ki pop jongki amen Jisu kamot unong pen em lani ubawan ban pen em lani unong pelat lani unong pen poi syakathom amen te Jisu jongi ulong kumta bat ulawan ban pelat yang nga bat ye pi na ka pop kaba nado ka pop raibi hado kaba ni het ni san ngidon hagi pop kiba per ulawan mo uban pelan te kadai saka kamram jonga bat jongki bangin sngawu bangin wa be hilat kilenti da kumno bangin pen sngaw bahaya men kadai samangi bangin wa di hilat kilenti kumno ban pen sngaw bahaya men siu try habangal aji kran hangne namanga da ban pen sngaw si shwayu try ngam sngaw tho sngaw thau shu kata ka jing aji kran kibadon yo mesir jong play gilas ngotho ba kampang kata ka khubora khlap pelai ru ha po youtube te hemre ki bom padas ngotho kinno pak ngotho ba
bang ta jing kren kam long sho ka badon da jing pun slek na har banga la le snow si na ka menta ka to ka ni ki daw ban ka jing ka jong ublay ko ong ba so jong pun sim long ka jing men te na mar banga la snow si habang ala puli ka jing ka jong ublay ki dak ro ki da ha bro chamadan ngam yo issue ban ngam tip pia snow tho ne em re ki ba snow tho hi ba ka kubor ka long ka bom don jing pun slek Tengah aku slide pelat bangala laptop, bangala pensel si you try bangala duai bangala perkat. Te mentah kata yo haka jimpet ke jonga. Ngai I bangala kamle penuh ke bawah kelas. Te haka jing yo I ke jong try kata ngamtip ngala simpan mak yo dan ke beri. Te menang setiap setan ulak kuat. Menle penuh ulak kuat penuh pop ingat. Menem setiap shua bangan lagi seng. Kayak yang baca, bang. Para kedua cengala ayah ya kapisa bay saja ila ay. Kan yo spa. Dia aku pun bangan pet ngai kan harus spa. Long kenang hide ngai kan harus spa. Tinggal beli kan yang ingong. Dia bisa kan lo. Yo kan yo spa. Tinggal pet ngai kan yo spa. Ngapai beta si sampai hai si sampai lu ngapai ngai kan harus spa. Si sampai biasa si sendiri ngai kan yo spa. Ada nata tengok cinta yang nak kene spa. Te ngalai lit ai main tiri I chat ai bay sejan. Te lalit ai ti ong idangnya istri yo kelit buah kamera ngaru lalit buah kamera lalit buah itiri ong ai tang syajat. Tengok oh te ini kelit keli nama do ai bisa kan noi ong kan yo spa. Te ni ye nama judan balolia. Bom judan balolia kabar kala kini bisa tentang mana mesti ada lebih dengan lepet kadang yang untuk ngam saya nggak bisa sih kan juga. Tiada suara tertini kunum tu meneh abang ayu I harus pah ada ngai kan yo spa. Tapi kunum pa tehan rey ngalakran hadon ngon ngong nganam laptop naman ta isan spa nganam laptop ngan siyo no mangawe mangalap punjak mangai tak bisa. Tetrai nganam laptop huslai naman ta kata tapi nggak super kaki. Bang masuk bangalayu I sisi ngai harus spa sisi ngai kan yo spa. Tela ya leh jadi seng, dah leh jadi seng ru. Demi kita kita berpariaro ngapen jejai ngap dan leren normal bet, nama beli. Bang masih untuk ngap wah sudah bang pensiun si kurai. Teng ai mu you beli, bagaimana masih setan ulah dan hak kerja cengamen. Bau setan klem lahir yang ngah, man pensiun si ban hadian pada kiri dah kau ingat terjong. Kau bisa ayo dan hak kamera tiap lah bet kan air kan, tentu kadang hak pohi. Te ai mu try ngap klem bitar ladang ngap bitar ngas ngudom, baladang ong ngam tre ruban siu. Te kemudian ngalapen monggo ya ladi lese ngalapen bitar penuh mereka para kado juga rumah lele sa ship yang dak tu kuwi ke bangap habu hapi om lele pinai aire tu para kado juga ru dak kado nu kamasbun wong shinna dak kuwi pat ka bisa om lele dak tu ka balaja te lese mai wong akan mahi bang ai ka ta tamba ka jahna mun ta bale nama pila julap ne tang sudai le ka sngila ji seng la jahna ki oh sir setan pencah nang boleh kali kasni ka bangin yo priang ka jigurku nama rius ni laya trei ka nuku ka jatkam ka bangi trei te kasni utrai ka debe bangin ash utrai pat ni kam yoru ka jigurku nama boleh ni on priang ka te ka jong play hare pon sen ju jaki ha kasni utrai pindah pet ha hilap hai kata te hare la da pi perkat ha pat bangan pen so si utrai nama ula pen em nya ula siu dore nya da kas nam ka koridor ka jong te ngas ngotu pap deng ngilak bet aman ngilak bet ba ngin job namar balai namar ba ada kolong ba ngamen ngala jailan ngalong unong up lang rot klem pa ai man te pendap shwai kini ngalong unong up lang rot te barabor ni hapan long kumno ni hapan perkat la pi perkat setan namla ngang lo setan nam ta san spa nganom de yo try nama teng ide no yo try tang nam tai ko tingka ni thok ni syukur tang nam tai ko tingka tang nam tai lai spa teng ni thot baru blai teng ni thok ni syukur rangan ong ye pi la pi perkat ha ai thu ye pi setan namla banjo ye pi dalal eru emaman ngalong unong up lang brod pabahakan ni ngalong kabashipong kerpat kabakat way ngalong unong up lang brod